khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Superintendent of Police ka Ri Bhoi District ha ka jingpyllait khubor mynta ka janmiet ka 22 tarik Rymphang u la pyntip ba ki pulit ka Ri Bhoi ki la ïoh ban kem ïa arngut ki briew kiba la suba don kti ha kaban pynïap dusmon ïa u Heprit Kitborlang Marbaniang ha ka 17 tarik Rymphang 2024 ha ka shnong Umtyngar. Kine ki arngut ki runar kiba la suba don kti ban pynïap ïa utei u Heprit la tip kyrteng kum u Pynshailang Warjri, 32 snem ka rta, uba na ka shnong Umtyngar, katba uwei pat ïa uba la tip kyrteng kum u Banshngaiñ Tynsong, 28 snem ka rta, uba na ka shnong Nongthymmai Lapalang, Pynursla, uba shong ba sah mynta ha katei ka shnong Umtyngar. Na ka liang ki bor pulit ki dang pynlong ka jingtohkit ïa kitei ki arngut na ka bynta ban lap ksa ïa ka daw tynrai jong katei ka jingpynïap jong ki, bad ruh ban tip ïoh dang don sa kiwei de kiba don kti lang ha katei ka kam kaba la pynpar niang khriat ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Patharkhmah. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.